Ka shnong Mawkynjoin, kawei na ki shnong kaba dang don hapoh ka thaiñ Nongstoiñ, mynta ka sngi ka la ïoh ban plie paidbah noh ïa ka surok kaba jrong kumba 650 mitar, ha kaba la wan ban plie da u BDO ka Nongstoiñ C&RD Block u Bah T Dengan kum u kongsan. Ïa katei ka surok rong la shna lyngba ka jingbei pisa na ka skhim MGNREGA ne ka skhim 100 sngi ha ka mang tyngka kaba la kot haduh 20 lak tam, bad na ka liang jong ka shnong ka la lah ban pyndep ïa katei ka surok tang hapoh 11 sngi. Ha katei ka sngi la ïadon ryngkat lang ruh u Bah Shalding Welsang Riang, Sordar ka shnong Mawkynjoin, Bah Shemphangling Marthong, Secretary shnong, ki ophisar sorkar, u Bah JTS Thongni bad ki nongshong shnong kiba la wan ban sakhi lang ïa katei ka jingïalang plie paidbah ïa katei ka surok. Kawei ka jingkitbok kitrwiang, nga plie noh ïa kane ka surok, ba kane ka la dei ka nongkynti ka jong phi, bad ha kajuh ka por U Blei u sa nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ka la poi hi ka por ha bynta ba ïadei bad une u Aadhaar, nga kwah ban wan pynpaw, nga dep leh ïa u Aadhaar la jong naduh 14 15, 2014 15. Mynta la 10 11 snem. Te ka mut ka ïaid. Te hynrei mynta kaba bun na pdeng jong ngi paidbah ngam tip kano ka bynta kaba pynlong ïa phi ba phi, ba pynlong ïa kine ki nongshong shnong jong ngi khamtam ma Ri Khasi. Ba lehse na ka liang ka jong phi phi ong ba ngim donkam ïa u Aadhaar. Hynrei haba bun ki bynta mynta balei ba teng teng ki kam ki sahteng ka dei na u Aadhaar. Te kane ka dei ka jingkyrpad ka jingkyntu jong nga, wat nym sngewpher ïa kita kiei baroh. Katba lah sngewbha ban ïa register ïa u Aadhaar khnang ba ka kam jong phi kan suk. Mynta ka mut bun katto katne ki shnong kiba paw ki bym ïatrei Aadhaar, ka mut ka skhim lada dei ban ïoh mynshuwa 100 tyngka, teng teng da register tang 20 30 ngut kim ïoh shuh katta. Ki ïoh noh tang khyndiat. Te namar balei to kam pynbor ka sorkar ban leh ïa u Aadhaar, hynrei ka system kaba ki wit ka mut khlem u Aadhaar kim lah ban ïoh ïa kata ka jingsiew. Te mut kata ka dei kawei kaba nga kwah ban kyntu ïa phi ki nongshong shnong ha bynta ba ïadei bad kane, sngewbha ban register lem khnang ba kan suk ïa phi. Haba bun bynta hadien habud ka mut ba kaei kaba ngi lap ka long ba ki donkam ba ïoh Aadhaar. Te kata ka dei kawei. Kaba ar ka mut ba to ka shisha nga sngew ban khublei ïa kata ka jingtreikam ka shnong ka jong phi ba ha itei i por ba 11 sngi phi la dep ban siang ïa kane ka surok. Te hynrei kaei ka jingkyrpad ka jong nga, kane phin ïoh shisien la katno tylli ki snem mynta phi la ïaid, phi la shitom ha ka jinglong jingman jong kane ka dong ka thaiñ, jong kane ka shnong ka jong phi. Hynrei lehse khamtam ha ki por ba slap nga i ba bad nga ïohsngew hi ruh ba ïa kata ka jingsakhi ba ong ba ka lynti hi ka mut ba teng teng ha ka ïaid ka ïeng wat la ka jan hangne hapoh shnong Nongstoiñ, hajan Nongstoiñ hi, hynrei phi shitom ban kan leit ka wan. Te kum ka shnong hi haba phi ïoh ïa kane kaei kaei ka long sha kata ka nongkynti ka jong phi ban sah jingkynmaw. Te pyndonkam ïa ka ha ita ki rukom ba lehse kam dei ba shem snem lada ngan wan kai biang shane ka mut ba ka surok ka la jot. Te ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba lehse ka pynsuk ïa phi khamtam ïa ki khynnah skul. Bad ha kajuh ka por ha bynta ba kaei kaba la ïakren na iwei i rangbah mynne ba i ong ba ha bynta ba ïadei bad ka umbam umdih. To lehse ngi don ka la ka jong ka komiti ïa kata ruh ngan shim ïa kata bad ngan rah ïa kane bad ngan pyrshang ban kylli ba haei ba duna ba kata sha kam don. Mo te ha kajuh ka por ha bynta ba ïadei bad kine kiwei kiwei ki skhim, kaei ka jingïarap kaba na ka liang ka block ka lah ban leh, ngin ïaleh ïa kata. Kam don kano kano kaba ong hynrei kaei kaba donkam than, donkam than ka mut ka dei ka jingïasnoh kti lang ka jong phi. Hynrei ka office ka jong ngi, ngi pdiang sngewbha beit ïa phi iwei pa iwei, da ha kano kano ka por na ka liang ka jong phi, phi don kano kano ka jingud ka jingnam ka jong phi, te sngewbha pynpaw lem ïa kata. Bad ha kajuh ka por mynta kam dei shuh kum ki por ba mynshuwa. Lehse ka mut ba ngi dang don ha ka jingsahdum, nga tharai ka la dei ka por ba ngi shai lut. Ba kam don shuh kaei kaei kumba ban ong na mynta, lehse na ka liang ka jong phi phi lah ban ong ba kane kam shai, katu kam shai. Ka office kaba jan tang katno, ngi mynne ngi wan 15 20 minit ngi la ïa poi shane, te nga tharai kam eh ïa phi ban ïa poi ha uta u pud. Bad ha kajuh ka por lehse ka jingkyntu ka jong nga ha bynta ba ïadei bad kane jingsiew jingtda ka mut ka dei ka kam ka jong phi ka shnong. Ïa kata ngan ym lah ban tur klar than, hynrei pat de Khyndiat kaba nga kwah ban wan ban ban hangne ka mut ba nga ïohi ba haba phi ong mynta dang 50% ïa Aadhaar te nga tharai ban dep ban suk ki kam ki jam. Sngewbha na ka liang ki nongshong shnong ba kin ïa kyrpad lem ïa ki bym pat leh. Namar ka long kaei kaei kaba ka dak ka jong ka jingsngewsih ki don kine ki ïing PMAY ruh. Hapoh Nongstoiñ Block nga la ïakynduh katto katne ki longïing kiba kim treh wat ïa ka skim. Tang na ka daw jong Aadhaar te nga ngam sngewthuh kane ka daw ba jong kane. Lehse ma ki ki dei eh ma ngi ngi bakla lane ma ngi ngi dei eh ma ki ki bakla, ïa kata ngin ym lah ban bishar ïa kaba mynta.